Start. Tokumba ngila tipai ba menaka kanyau tarik bunai ba ngila resign naka parti UDP but menin keski kata ka po tarik bunai ba ngila join saka parti NPP kumba ngila ya rai haka tegesngi haka kanyau tarik bunai ba daka we kajimut kajing perkat bagin Krisyan ya i kong Magdalene S. Molong but hadin kajing rai jong i ba in panyeso saka parti NPP ngi nakaliang ki nong tre jong ka UDP ki bala de resign naka parti UDP hapo ka Riboy district ru ngila ya runglang bat i menin kesngi ka tarik unai ba ngi kwa ru ban ai kajing sungo ka bakerpang ya i Chief Minister Badan Borom jungi i Sir Conrad Kongkal Sangma i bala pediang sungguh hayangi ki parlok na ka parti UDP menin hapo Shillong mat kumjuru ngi ai kajing sungguh ka bakerpang ya i Deputy Chief Minister jungi i ba Preston Tensong i bala pediang sungguh hayangi menin mat kumjuru i State President jungi i Dr. W.R. Kharluki ngi penpauru kajing sungguh ke bah hadu kata-kata ya kini kinong yelam hadin ba ngila pelong ya ka meeting menen gila de declare sendan ru ba ya ka tiket NPP napo kanongpo constituency ngila pentikna ya ikong Magdalene S. Molong hadin juga ne kajing penyesok bat ke NPP na kaliang jongi ki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau paj ba ya kadaw balay bangi late ban panyeso yalade syakane ka parti kabahakmat ne kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing yalam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi i ba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but nakaliang Chief Minister ila persangkat bala banweng no yakine kijing kata kadai ke bakmat kaba kalong ba hadin bangila ya perkat ba but hadin bangila yu i yaki kenrum jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem arajar polai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut bahado kata but habangi krempat ya ka Riboy district ngi i bahapo kineki santli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ki sunset napo Riboy district tanamar kata nakaliang jungi kinong Krisyan jong ki UDP ru ngila panyeso ba ka NPP nakaway ka jemur ka jeng perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Riboy district ka NPP kum ka parti but ka government kan pai khmat ru sya ka Riboy district but khamtam lele kan pai khmat sya ka Nongpo constituency ka bangingi angnut banwan ra ka jingkela po ka them Riboy lada ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Riboy district komno ngila ban penkela ya ki wei pat ki jaka tena kaliang jungi ngikwa ba nginya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S. Molong na ka NPP hapo Nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlam yangi bar kumjuru ka parti kan paitlam yangi banweng ya ki jing ka bangi kum ki nong song jong ka dong bar kathan ngimat hapo ka Nongpo constituency